Ki paralok baroh kiba ju kyrshan na ka por sha ka por ïa ka channel ka jong nga. Mynta phi i da la ka jong ngi khmat hangne ïa ki paidbah kiba wan kyrshan ïa kane ka film kajuh mynta ka 13 tarik hapoh Pynursla Hall Parish. Te phi i wat la u la bah u la san u la ther, hynrei ki paidbah ba bun ki la wan ban peit ban sakhi da la ka jong ka khmat ïa kane ka film kaba la bna nam kylleng bad kane ka film kaba bun briew tam ba wan peit ïa kane. Wat la u la bah u la ther, hynrei ki paidbah ki wan ban ai mynsiem ïa i Marangbah ban ai jingkyrshan wat la i Marangbah im lah ban wan ha kane ka sngi.